Nga kwah ruh ban pynshai namar ba ki paidbah kin ym shah ïalam bakla. Namar don shibun kiba pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah. O ban kynnoh da kumne bad da kumtai. Lada ka dei tang hapdeng para paidbah ngin ym ïa pynsngap. Hynrei ba ngi ïohsngew ba kat u Deputy Chief Minister, kat u Minister, ki dang kren kum kito ki khyllung ki khynnah. Dei namar kata ka daw nga sngew ba donkam. Dei namar kata ka daw nga sngew ba donkam ban ai jinghikai ym tang ïa phi ki paidbah, hynrei ban ai jinghikai ïa kitei ki minister kiba shong hapoh Secretariat. Nga kwah ban ong ïa ki, ngam tip ki sngewthuh ne em ka mut aïu politics. Ha NPP ka leh politics. Kane ka